Mi kiriu sim kabu ki batmo ban penjak borom bat ban pentok bria ya ka seng VPP bat kum juro ban nyalam bakla ya opat ba jong ka beri hunyau trip u hunyau skum haswa bakin tep ya ka wot jong ki kata ha ka khat khanda tarik jong mentau banai nak banta kene ki election MP Lok Sabha jong mentau snem arjar apyo sau kini kiriu sim kabu kila edit ya ka dot jong ba arden bat u Dr. Ricky Eje Sangkon da ka bathok kumni ba ke parti VPP kan li jono bat ke seng BJP kata hadin jong ke sautrik jong manajun bat ya kene kedur jong kine ki arngut kinang elam jong ke seng VPP la edit hakawai ke lat pathai kubor kebala ai kerteng North East Life kane kalong ka ai ke bang sengau tanat namar baki don ki rusim kebu ki bakum kine ki batmu ban penjak burom bat ban penthok bria ya ke parti kat ba ka ching shishahi kalong baki tra jong kene ke lat pathai kubor kim syam latip bat kam don ai ru ke bakum kene ke bakil pon mi hapok ka channel jongki batong inya ngap ka ai ba doktor batskem marbo u badai unong aktin jok na seng VP udon ban ong halor kene ke ku botok bala edit da kirisim kabu kato kadur ka boong ba ka VP ka kwa ya kendu ba ka BJP ka de ka kam thok kam syukor ngalai kren bat u editor ka North East Life bat ulakan tajwar ba ki pen mi kum gata ka kubor na kaliang ka channel kin thok jing pensyai syangi ya ka kam thok jong ki riupo kila pensyai ba ka dei ka dur ba syu edit ban yalam bakla ya opat ba kadai ke kam balale da kiriu khaput ban penthok bria ya ke seng VPP bat kis ngathu ba kim la syu ban yele ki kwa ban pen klumari ki pat ba bakan her ke VPP ngin sale da ke patang bat pensyong ru nar ya ki badon kiti kane kadai ke juba bat ke jing pensyai na kaliang jong doktor bat ke marbo halor ka jingmi jong kiriu sim kebu ki basim kebu ban penthok bria bat ban yalam bakla ya opat ba jong ke bri hun nyau trip nyau skum ku blai sibun